roi try se sien pat ngai ko blei phi ba ro ha ka teng ka badam bor tam ka jong jisu te ha ka di ka video ngan pen shaya phi la da phi pos new wa phi tong la ne ada phi pos new man ha ka ni ngala batai chapang la da phi bat yo pipe phi set tang banga klam pen shay padang ngala klet man pen shay ha ka video ngan pen shay no ha ka ni ka video te phi ha ban pen ha ka por phi pen dap ka ha ka to ka jing pos new phi i ba phi pen dap ya ka la jong ne ka de ka top jong phi ne ka de ka top jong ki wei ne phi de ban sngu thu i ka ta te la da man ta phi le tong man ta phi le tong phi kit da u khiu te phi le tong na ban ta ya la de te la da phi yo ban kit ya ka to sha do sha yeng la ne u pe no u tu u khiu phi klem yo re ban kit na mar ba u la pe no u tu khiu la ne ka hot no ka ta kan ba ta ye phi ya ka jing mot jong kan ni ka jing pos new la da phi pos new ba phi pendap ha ka top ka jong phi ka mot phi la sedang ban pendap ya ka tien ka jong u blei ha ka jing im ka jong phi la ni u blei u kwa ya phi ba phen pendap da ka tien ka jong u blei ha ka jing im ka jong phi na mar nga kan mau ha ka por banga yo i yel de banga pendam te ngam pat chem la puli ka bible hadu kata tang shi pawana ka bible ru nga klem pat puli tang banga yo i ba banga pendam te ngala kli no try ru u la ya tho ba u kwa ya nga bangan pendap da ka tien ka jong u blei ha ka jing im ka jong nga te ka mot la da phi i ba phi pendap to phi haban check ya la de hatu phi puli bible ba na em te la da phi puli dei ba phi la sedang pendap ya ka jing im jong phi da ka tien ka jong u blei la da phim pat pendap pat ka mot u blei u khot ya phi ba phin puli bible shibon te ngala yo give da ka bible how ta usnem ha ka ba shishahi kan um de ra hajing pos new te ngala prakhat ha ba ka bible ka dan shibon ha yeng te ba le pat ngala yo give da ka ne ka bible te ngala puli no ar pholan nong ha ka hisngi na mar bang yo i ba ngala pendap ya ka ka pukri ka bejleu hadu kata bat ngala pendap tang lai borti te henre ngala sung thongong bleu kwa nga bangan dap da ka tien ka jong u te na mar kata ngala pendap ya la de da ka tien ka jong u blei te la da phi pos new pat ba phi pendap ya ka top ka jong ki wei ka mot phi hab ban hi kai ke nya ki ban ai ka tien ka jong u blei ha ka jing em ka jong ki wei pat ken ka mot kum ta te phi hab ban pet ken phi pendap ya la de ne ye ki wei ne te la da phi i phi pat yo pipe kum to ka mi ko ka ba he phi set ka mot ba phi le rai man plai ka teng ka jong u blei na mar da phi la phla ki briu ka no ha ak no ya lam ha le pastor kum ta she don em ki briu ne ha yeng ki le ba hok kum ta pun em ki e sha kren kum to te phi per khat phi ong ngan nam pla shu ka teng jong try ngan nam hi kai shu itu briu na mar ba ki tu ki briu ki thut yenga te ka mot phik set ken ya tu pai ka mot phik set ya ka jing pun sle ka jong man sim ba khoi ken phi ka mot phi khang lat ya ka tin ka jong ble ban mi na ka shin tur ka jong phi te la da phim la pat ka mot wat ha ba phi la por shang ru han rai phi ayu bet ken phi la bet te ban kran te ka de ka ta ken la da phi pos new chapang ka ba phi le tong ne phi pendap ki wei ne te ka de ka ta ka jing mot ka ba u blei uthmu te phi sa check ka nya la de ha ka nu ka ru kom phi long te la da phi pen yo i ba pendap jong ki wei phi pet ya la de phi la ju ya lap ne me ka tin ka jong u blei la da phim pat ju ya lap phi hap ban ya lap na mar ba le ba u blei u la pen pau phi hap ban ko ngu te ka jing mot jong ka jing pos new ka de kum ta te u blei nang yo ban kur khui phi lang pa ro ya ro itrai